Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Pi baro kini kilonggi khubor bamta kasni. Hagasni play ka jing rakhi ka Golden Jubilee jong ka All Meghalaya Karbi Association na wan ban play do MLA ka Nongpoh constituency uba Meral Bonds imling bada ka jing kentiu ya kalama jong ka seng ya ka bala pelong hamadan football put dua Ribhoy district. Haringkat ka jing yadan lang kinongkit kam jong ka AMKA uba Robert Jun Ronghang kum u president uba Bistokan Tumung kum u secretary uba HS Engleng kum u advisor. Hagani kasngi na kaliang kaseng kala penlait pat baru ya ka souvenir jong ka Golden Jubilee da u MLA haringkat kinongkit kam ki rang ba snong na ki snong karbi bapher. Ki long san mansan ki bong thai ran ki founder member jong ka seng lembar ki long kmi long pa ki khun samla karbi na kaleng ka jila Meghalaya. Kum ka jingle ekmen hagani kasngi la pen I da ki jing rai ki jing shatun rai karbi da ki khun samla contagion rang haba ai jingkran na kaliang MLA kani kasngi ulaong ba ka jing rakhi ka Jubilee kalong ka jing sngongu ya kinong kit kam ki bla letnyo ya ka jing tray shitom jongki ban pen urlong ya kani kasngi shu ula benrap ru ula ai khuble yu Dr. DD Lapang ubla don benta ha kapor ban seng ya kani ka kinhun ban ai jingmut ya kinong kit kam ha ki por basdang ya kani ka seng shu ula penkit da ka ba kinong kit kam kila ban net ban wan Henry ka kerteng jong ka seng lani junam. NC2616 lagay pa niya kay driver kung ikaw ikali pala yak ikali ag jaga pala benkre na benta jongki takublay do hagane ka por I penpau ing sungu yo beli I boleh alam dia ka All Meghalaya Karbi Association ban ya dan lang hagane ka sengi ban ya kemen lang hagane dap Santo Slam dong ka association kubli shibun president Pak Robert Jun secretary Pak Bistokan advisor gibi kijungi HS Engleng ikan mau lan ka souvenir ya kijing ya lenti ka ba Santo Slam jong ka All Meghalaya Karbi Association ti sim ni gene benta kijing sakilang jong parok kini rurang ba kinong yalam jong ka amka aga bagini yo ban pelai ba ya kenika souvenir la neka thup sa jing mau jong kijing dap Santo Slam jong ka All Meghalaya Karbi Association. hina du ki bamen shwa du ki bamen taru hilong ki breu ki betrishtom ki breu ki yatli ki yalong kawe ban pentikena bagane ka association kan ne na ka benta gijing mentoy na ka benta ban tesong ya ki parlok karbi ki bi ki jungi ki badan hapo jong ini ke jela ngimla ban kelet ya gijing no senyang jong wei negeri orang ba jong ka temri boy ba ke jela ke jungi mahe Dr. DD Lapang ubade MLA barim jong ni ke konsumsi ke jungi ubadon ke benta sibun ban ai mensim ban betin lenti ban yarap ya ginong yalam hagitu ki snem tadu ke snem kat kendai spa new pusan mo kat arterik April ya ke bala seng da gawe ke kerteng untuk ke pon behadin kelawan ke kerteng yo ka amka bat hagijing ya lenti ki sutu kidan sibon kijing ki bakum kita Deune urang ba hagijing senran lang kiri urang ba hagitu ke por ya ka pipin sa pendon burom ya ginong seng ya ki office berar ki berim hagane ke sengi dan mar kata ka sengo ban sim ya kene ke kabu ban ai ko blei kerpang na banta jung kitu baro ki baladon ka banta ka bakrau ban pentikina baka association ka yang adu kini kesnem ka pemerintah ban ngem aratin ban ong bahagi jing ya lenti ke jong pi hagi jing dap ka ban yau husan snem bat ka bashis pa snem ro kinong yalam ki pemerintah ki badon
gikit bok kiryang ye pi kinong yalam ki ban simti hagi por ke banwan gikit bok kiryang ye pi ngi hapan kan mau tanggawe kinong yalam kila banwan kila ban lek Andre kaol Meghalaya Karbi Association kane kayaidon sirta kinong yalam kumulong ye pi kidon kisnem kibiyo kinong yalam kibatristam kidan kisnem iyo kinong yalam kibakham tristam bat ingit skem banakalyang kejong pi pinangla awan trei bha hakisnem gibanwan batogin sim bagin pledge laneka kular kabaskem kahabandon nakalyang jong pi kum kidukhon om tang kinong yalam adu kidukhon ki unit beper ki snong ki raj pinsim ya ka kular ya ka bensim ka jong jingi ke jingi teli ka pihak don hagano ka community hagano ka kunhun ka kong santam ka di ke jingi teli ka jong pi kumaka ong mene kinong yalam kiwan kilek Henry Association kane kinong yalam kidan shibun ki jingduna kum ki briu ngimdei ban thau ya kata dek bokong san kalong ka mensiam jong ka ji teli ka ji kersan lang ka jong pi na ka banta jong ki bakin la ban trei kata ka dek bokong san mat mensiam ya ka banta ka jong pi sa Robert Jinrong Hang Presiden Amka The association called All Meghalaya Karbi Association has been formed, and from there it could continue from the association that has been formed in 12 April 1975 till today. It has attained 50 years of its existence as the association. So, with heartfelt gratitude to all our esteemed leaders, especially Dr. DD Lapang, because of his idea that we are here today, what we are doing. And now, at this time, most of the time also, the MLA of Nongpoh constituency has been shouldering for organizing, for promoting this association. Till today, we have got in our midst Sir MLA Nongpoh, who is our guide, our mentor, our leader, and our MLA. For 1 year long now, we were planning for this day, and today all our thoughts, our plan has come true. So we are celebrating this Golden Jubilee today with a joyful heart and a gratitude to all and one who has, by one way or the other, a part in this celebration of the Golden Jubilee of the Meghalaya Karbi Association.